kyrpang jingïap shyrkhei. Riewspah ni dud myntoi ei ei, kordit ïa u briew ha ka pyrthei. Nga pule na ka bynta kaba lai, ka roi ka par ne ka jingduh ka jaitbynriew. Kane ka jingkylli kam dei kaba suk ban jubab. Phi kwah ïa ka jingroi, ka jingmanbha ne ka jingduh noh ïa ka jaitbynriew? To jied kawei hapdeng kine ki ar tylli ki jingdonkam ba kongsan tam. Phi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan im ne phi kwah ban pynduh noh ïa kane na kane ka sla pyrthei shi junom? Phi kangar tang ïa ka spah da kaba pynïap duh ïa la ka jaitbynriew lajong. Phi kwah u nongpynim Jisu ne u nongpynïap briew u Barnabas? To jied bran bran napdeng kine ar tylli ki jingtyrwa. MD Sakma CM, uba tyrwa ha phi mynta ka sngi ïa ka roi ka par shuwa u snem 2020, ne ïa ka jingim shi junom jong ka jaitbynriew. U Myntri Rangbah u buh ha khmat jong phi ïa kitei ki ar tylli ki jingjied. Hato phi jied ïa ka jingïap jong ka jaitbynriew da kaba kñia ïa ka ha ka duwan jong ka jingroi jingmanbha, ne lada ka jaitbynriew ka ïap noh, kan myntoi aïu ïa ka roi ka par jong ka imlang ka sahlang jong ngi? Bad lehse ngin sa kylla long kum kita ki jaitbynriew, khlem da don khyndew, bad ka khyndew khlem da don ka jaitbynriew ban shong ban sah ha ka. Te u Akhia E Apol Monyok u kylli ïa phi bad ïa nga kumne, ban leh aïu kita ki jingroi jong ka sorkar lada ym don ki briew jong ka jylla kiba myntoi na ki? Hato ngi kum ka jaitbynriew ngi pynkhreh lypa ïa lade na ka bynta kita ki jingroi jingmanbha, ne ngi don la ka jong ki dewïing dewbah dewsan kiba ngim lah ban pynpaw paidbah mynta? Jlei khunrei, mynder u wan nangtei bran bran ïa spah jong ngi kynthei, o kynthei ban tan. Ynda la biang ka spah ka phew, ïathei Khasi u kynjat ksew. Hiang hiang ka pah put ñiang kynjah, jingïeit la ka ri kam sait lah. Ynda la kit lyngkding khohpei, kit khun pongka ir jlei khunrei. Thung phan mih shriew ruh biang hei, dustur jong ngi dustur kynthei. Surniem Khasi Lyngdoh long hi, Injin pat de Hussein Ali. Te phi la ïohsngew ïa kane ka jingthoh jong ki khraw pyrkhat bad kita ki briew kiba len lade na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te lyngba da ine i kot i phah sha ngi ki paidbah ba ngin kyndit bynriew noh na kane ka jingjyrsieh jong ka shongkha shongman, jong ka jingwan buhai shnong jong ki bar jylla. Te nga ngeit skhem lyngba kane ka jingpynkynmaw jong nga sa shisien pat. Te lyngba kane nga ngeit skhem ba ngin nang ïoh jingmut shuh shuh nangne shakhmat. Te tang kine, khublei shibun.